MeghalayaPost.news. Naka jing suba ka jing thut ka boarding electric ka wei ka iing kala Pluh ding kinsan Mawlai nong lum bar ha ka jing klang plat ka ding kalawan ra ru e ka jing bthei ka bla sawa jor na ka jing bthei jong ka tyndong gas pashet jing shen kumbala yo lum jing tem kani ka jing ja kala jia ha ka por kumba shibi jia no phai sngi badon bok ha kani ka jing ja shem la don manu bamansaw la nyo tang ka jing bam du ka ding ye ka iing bat ki jing don jing em hapo ka tei ka iing ayo lum jing tip ru ba kani ka iing bla shu ai wai ban shong ki brio bat ka badon hadu lai kan ran ka jaka sa brio ban namar bade ka iing ding ka ding kala yo ban klang hadu ban penjot kat ban poi ki kali penlip ding halor kani ka jingja ki pulit penlip ding ki lawan poi mardor sakate ka jaka ban tem ya ding ka balak klang hakate ka yeng khnang ban yada ba ka ding kanum yo lat ban pur saki wei pat ki yeng badon marjan MeghalayaPost.news